Habis Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satanat bat pe ki video sakani channel Shanghai. Kani kapor ka badum bat ka jing yam breu ka bashir kai hapo ri Iran. Wala dana ka internet lakang. Henrei dang don ki ba yo ban lum jing ken ya ka jing yam breu hapo Iran. Wat lada omla syu ban yo bniaru namar ka jing khang ya ka internet. Henrei kat ka jing yo ban lum jing ken ki reports ki ong baka jing ya breu hapo Iran hadu menta kala kot syaka kat nrew hajar plus katei kadei ka jingken ka balayo ban lum hene ka step ya ka jing ya breu hapo ri Iran watla om shimlashu ban yo detail namar bala khang ya ka internet henrei ka jing yo lum jingken ba malu mala kadei kat nrew hajar plus henrei seki bompat yo ban lum jingken pat kat kum ka jing store ve la kumno kalajan poi syaka kat nyaw hajar ngut kinong yap kan thup ye ki kan thei khlum khna bat temenru hagate ke jing ya breu hapori Iran ngin sia kadu haki we pat ki update stay tuned guys.